Kabor Kapatisi TV Kabul ka machine kabalas nakarpang kabakham scam khamstet khamklan batbaduna bam umpia Ka Immaculate Diagnostic Care kabadai ka Wayne Laboratory Medicine hapo Nongston ya kabala clear Dr. Andy Stars Imle kabadan hapo Nongston hakalenti benlet sependengrai khama ek school Saint Xavier Nongston but hashwan poi ka post office Nongston kelas dang ban penjana shu ban ajing syakri ki pat ba ha ko kakya kabala ban nyaring kerdan kum kiwe ki Jakarta hanong ba Shillong Kini ka diagnostic care kabala bit labiang gitiar banle ya gitas pabunjan menta ka kinti kala berwanra sia ka ultrasonography lani kata ka core scanning kumbaya tip pat ba khnang bandang la shu ban ajing syakri khamha higi pat ba rang shoshnong hakathan nong ston but hawes khasi huzas struk hi barok we Dr. Andy Stars Imle uriyat hu bayamenta padang sedang le scanning shua tang hagasngi balang manakatayo kata nado ka por kandai bijimen step hadu shibeje no phaisngi but yakani padanru Dr. Britel Bla iban pej ibedairu Dr. Iblat Tibet hakadika kam but ibladan gejing Tibet lakum ba prasnem AA Shushu lapan kan mauru bagi jingle test ki bakong san ki bakani ka center ka le ki kin thop na ka benta ban le test ya kasnam but ka medical report laban yo hi hakajo gasngi nang ta ki ECG ka digital x-ray bat kani ka bathamai ka USG bar labatairu bahaga diagnostic ki don hadu likely kitanan kita ka biochemistry microbiology bat pathology ki betre ringkat lang hakalab lani ka laboratory medicine Om tanggata Dr. Imli ulo angru bakani ka center ka airu ika special discount hadu 100% kata tanging kitu kibala wanding ba ka civil hospital Nongston kata kibada ni slip dawai napo civil hospital Nongston but link bagi kod jing tho na ka Dr. Jang hospital Dr. Andy Stars Imle nga pet kumbu nong pet jong kani ka diagnostic center ka jongi yak bala khot ka tang Immaculate Diagnostic Care Nongston kani ka diagnostic center jongi kadon ha kalenti banle chakashno pendengrai hakmat ka school Saint Xavier bat chua ban poi ka office jong ka post office Nongston te kani ka de ka jingpalai khubor ka balai ka ba ni kum kani ka diagnostic center ni kwa ban wanra shakhi te kadai ka jing angnut jong ki pai ba hi jong kani ka than hi boro kawai kani ka than was khasi hills jongi ka than Nongston ba idang duna shibun ha kiliang ki diagnostic facilities ki ba ki ba ngila panyo kloi ba ki ba long of quality mo te hangni ngi persang ban wanra ya kita ki eke baro ya kita ki jing angnut jong ki pai ba te hakane ganti ka ba menta hakane ka sen ka balai ilawan ra sa ya ka we ka diagnostic facility ya ka ba ni khot ka ultrasonography ya ka ba in short ni khot ka USG lane ki don ru ki ba khot ya ka kum ka scanning mo ha ka kantin ki riu pai ba ki khot ya ka scanning te menta ni la sedang saya kane ka diagnostic te hendrei nyimpat la mo ban wan ra ya kani ka diagnostic facility man la kasni hendrai ya ka ba menta in sedang syuatang ha kasni balang lani kasni Wednesday bat kapor kalong nadu khnai beje step
hadu shibaje janmit lani shibaje no paisngi tengi yoru iwe I sonologist iba la experience bah hakane kalan jongka sonology bat ka kerteng jongi kadai Dr. Gretel Black te ila tre kumba prasnam kum sonologist bat ila kloy bat ni ai kuble kamtami I ba ila kloy ban pedang ya kane ban wan yarap lem yangi kinong shong jong kane kashnong nong stoin barok kowe te kumba ngitip kani kadai ka diagnostic facilities hakba pila banyo bon ki diagnostic facilities ki ba kong sando kadai hakates nam ka ba ke ECG ka balai ka digital x-ray bat ya ka ba mentang ka ba thamai kadai ka ultrasonography te kumba ngitip mo haka diagnostics ki don kumba lightly ki department ki ba ya tre ringkat kini ki departments ki long ki department jong ka biochemistry ka department jong ka microbiology bat ka department jong ka pathology te mga hi nga specialize ha ka department jong ka biochemistry te nga persyang hi katla ka diay mo panwan ra bun ki test ha ka diagnostics mo ni don tumbang itip lightly ki departments te kita ki department jong ka biochemistry ka department jong ka microbiology bat ka department jong ka pathology te kini ki lightly ki departments ki tre ringkat lang ha ka lab kata ya ka bangi khot ka laboratory medicine te nga specialize ha ka biochemistry te bat ki test ki ba one hapo ka jingpek jong ka department jong ka biochemistry ki long shubu kumba ai nuksano ki jing test shini ani ki jing test khalai liver function test ki kidney function test ki thyroid function test ki serum electrolytes ki vitamins ki cardiac markers ki tumor markers bat ki way te handre ha ka department jong ka microbiology ni don ya ki infectious diseases te ni don ya ki cultures te bat kumju ru ha ka department jong ka pathology ni don ya ki bangi khot ki biopsy ani ki tissue biopsy bat ke immunohistochemistry te handre ha ka bamanta ngimpat dala than mo panwanra ya ki ta ki way pat ki departments te nangne shakmat ha ki snam ki bandangwan ikruman scam mo ban sedang sa let's say ka culture for urine culture and for blood culture and for pus culture but ki way te hendra ya ka bamanta ki bangila ban wanra hangni kalong bet mostly ya ki routine diagnostics bet te kawai ru ngakwa ban ong ba hangni hapo ka center jongi ki bon hi ki test ki bangila le hi dalade ho nyimpat la ban lebot baro khoi ki test te ki don hi ki test ki ba kam bangi hapan pha biang shaki we la ne shapo shilong hendrai yaki ba bon pat ni la hi ban le hangni but yaki ba hi la le hi hangni kumot ba yaki samples baro ki ba ni collect man step kumot ka reporting pilala ban yo haki a beje lai beje janmen te ka shong kumtu saw san kanta ba phin yo ya ka report te kini ki diagnostic facilities ba ngile hamne kapamut ba phila panyo report si ha kan ju kasni but kane ka yarap shibun khamtam ba philala ban let ben I be ngi kitu ki reports jo phi ha ki clinicians la ne ha ki doctor ki ba pha kitu ki test khna ba phinyo ya ka treatment ka ba kham kloi bat ka ba kham ba te kum ka x-ray ru mo hangni ngile ta ka digital x-ray te ya ka x-ray ru ka kloi bha ka reporting ka jongi ka long ba ni ai betang hapo san la ne shipo minute ya ka film endang la de ban shim ya ka x-ray ya ka ECG ru kumju ka shimpor kumtu san hadu shipo minute enda la de perform ya ka ECG te ka shush kham shimpor khandiat ya ki blood test handrai wat la ka taru bon na kini ki blood test ni la yo bai ha ka shisni te sa ka we ka ba ngakwa ban ong kalong ba ki don ni ai ka special concession la ne ka special discount mo yak ba ni khot ni ai hadu 25% discount tamba kani ka de tang nam ta kitu ki patients ki ba wan nangi na po civil hospital nong stoin
Kita ki patients ki badon ya ka OPD ticket lane kanu ka kenja kanu ka kenja doctors consultation kepada napo civil hospital Nongstoin lada P1 directly bat ngi hangne banle ya kites ni IAP kata ka 25% discount te kane kala nga ngi scam bakan yarap shibun namta ki patients ki jom ni ma ya kitu ki ba kham da yo kot ban namar kham duna ka yo ba kham duna ka jing yo ka jing kot namar ba ngi scam ba kan kham ba ban le ya kites khnang ban tip ke ai ka jing thot hakamet ban ya ka ba ka rem no ka dor ban le tes bat ban nam le ya ki te kata ka de ka jing thmu ka jongi ru te bat sa ka wei ru mentang ila function la kumba shisna me ai te kane ka jing ya lenti ka jongi kala long shisha ke ai ka badap da ke jing kerku bat kunjuru da ka jing shania jong phi hi ki pai ba yangi ki pai ba jong kane ka nong jong kane ka snong Nongstoin hi barok ko we te kane ka ai men sim shibon yangi banginang le bha shu bat ginang ya kiu shu ha kane ka liang khnang ba inom sa din than ha ka baya dei bat ka kot ka khia rei bangila ban rengkat bat ki we bat ki jaka kumba long hasor shilong lani shakiwe ki states jongkari India ba ngimdei ban sa kut than tang shadien rei nang ya kiu shakmat bat ba ka jingkot ka jingkhia ka dei kata ka ba ngidon kam hi iwe nangi te ha ka ba ya dei bat ka ultrasonography kumba ngala ong ngile tang shisin shitayo kata ha kasni Wednesday nadu khnai bejemen step bat hadu shi beje no phaisni te henry yaki appointments bat ngila ban chim man la kasni ya kata phila ban call ha ki numbers ki ba ngin sa share bat phi bat phila ban call yakini ki number nadu khnai bejemen step hadu hinyo beje janme khnam ba ngilyo ban pendap lupa yaki kerteng ki jongpi ha ka register khnam bangin ya da serial number khnam ba ngiru ngenla ban yo ban phone yapi khnam ban pentep lada.com ban le ai Spark ya kak tien la jong pen dam kam ya ka bakan kiyo kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tien khasi khardop lani phalor pli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kamju ong ban ya kiw yau up hinrangi kiw yau thep tien la jong to da yakan mau kan det ho tien khasi lapan mi da ka pate CTV na ka benta ka jingman toy upat ba